Ka Sonam Raghuvanshi kelawan poi menta kamid ha kanong ba shlong bat na kalyang kipulit kan sayalam tian bishar ya ka hayeng kashari kumju ya ki sangut ki waipat ki badan kti halur ka jing syak penyap u Raja Raghuvanshi. U Superintendent of Police SP ka East Khasi Hills u ba Vivek Sim ha ka shipau trik jeliu ula ong baya ka Sonam Raghuvanshi lembat ki sangut ki waipat ki su badan kti halur ka jing syak penyap u kurim jongka u Raja Raghuvanshi anwan lam hakmat ka yeng kashri ha ka khatway trik jeliu. Ngila yo bor banwan lam yaki na Indore Madhya Pradesh na kabenta Hendrius ngi bat na Ghazipur Uttar Pradesh na kabenta Lais ngi. Ka kenhun na Indore kan 1 poi la shay ka steps ngi balang bar ka kenhun na Ghazipur kan 1 poi ha ka por menmiet. Ngin wan lam ya baro kini kisu badan keti hakmat ka yeng kashri la shay kas ngi bar hadir ngin pan ban pelong ka jing tokit kata ka day ka benta ka babut ong USP habak ren shakilap thai kubor. Ya ka Sonam la yo ban kem no na Uttar Pradesh hadin bakalawan pendam yaladi Hananganj Police Station Ghazipur District kat baya ki sangut ki waipan kata Raj Kushwaha Arpaway Akash Rajput kat kendai na Lalitpur u Vishal Singh Chauhan Arpar bat u Anand Kuli Arpulais na merta la yo ban kem no na Indore. Une uhe polit upentip ru baka kinhuan Special Investigation Team SIT kan ap ya karai lano kenyalam ya baro kini ki bala syak kenno don keti ha kan ka kam penyap syak syat wei saudong na ka benta ban penwandor biang ya ka kam penyap ka ba kilale. U Raja ula syak penyap no na duk ka arpulai trik jemang baladam ha ka ba ya ka met yap bala sedang puut jong u lalap di na ka jakariat hajan ka syat wei saudong ha ka artarik ujeliu. Uba Vivek ula penpau ru ka jing ngos kem bakin la ban pendap ya ka charge sheet tang ha ka por ka balingkon. Hoot ka kermen ban charge sheet ya ka ne case ha ka por ka balingkon Ka SIT kala ko jingmut batang ha po news ngi ngila yo ya ki sakhi satar ki babiang ban kem ya ka. Hakis ngi ki banwan ngin sanang lum shu ya ki sakhi satar bat pentikna bangi don ya ka case ka baklan ulaong. USP ulaong baka ni kam penyap kadai ke balaya selabha Henry lagi tikna ni ha kabaya day baka jaka wei saudong andang pentikna. Katkum ka jinga thu jong ka Sonam kampat juwan satya shashulong Henry ki don ki khubor ki baong bakala juwan teng. Ngindang pentikna ya kani bat hadir ka jing tokid ngin sala pentim la kadai maka kabajit ya ka wei saudong na markatip ya ka jaka ula benram. Katkum ka jing ong ka jong u baro kini kibasyak kenok don keti kilami na sora hadian bakila dapan le ya ka kam penyap bat berat ekipun bat kisim ka jongki. Henry kadi ka jing shisha baka Sonam kalaya keren bat uraj ha ketika sngi bat uraj ulaya keren ni kilaingon kibadan keti ha kada ka kam penyap ong uhe pulit da ka babenrap baki pulit kindang penting kena halor ka pisa balas siu syakini ki runar na ka benta penle ya kada ka kam penyap. Ha bakeli Uba Vivek ula ong bagi dor bala yo lingba ke CCTV kelaya rap shibun ha ka bayadai baka jing to okin bat ke balam ru syaka jing yo kem ya kini ki beriu ki basya kenok don keti. Dei na kata ka daw bangila kentu ki homestay bat ki jaka ki babun ki nongwan Shanghai baki dei ban don ya ki CCTV namar ki sakhi ki barit ru ki lak ban long ka jing rap ka bakra ula ong.